Artylli ki dukan ki la shah kyndang mynne mynstep hapoh Nongpoh ha ki runar ki bym lah ban tip satia bad ki trai ki la lap ïa kane ka jingshah kyndang ki dukan dei tad ki la wan plie dukan ha ka por mynstep. Kine ki artylli ki dukan ki dei ka Moonlight Studio bad kawei pat ka dukan jong u Mia Tuta kaba die ïa ki marbam mardih. Ka Moonlight Studio ka dei ka studio ne ka dukan kaba die ki kamera bad kiwei pat ki tiar ki tar. Na ka liang jong ki pulit, ba sngewtip ïa kane ka jingjia ki la leit sha katei ka jaka bad ki la lap ba ka dei ka jingkyndang da ki briew ki la twit ma ha ki kam tuh kam thiem. Shuh shuh la lap ba ka jingkyndang ïa ka dukan ka long da kaba pynpait pynpra ïa ki bynta kiba shakhmat jong ka dukan. Hadien ka jingjurip ïa ki tiar ki tar shapoh kiba la shah pynjot lut hapoh dukan bad kumjuh ruh ki don kiba shah tuh. Na ka liang jong ki pulit ki la register FIR halor ka jingshah tuh jong kine ki artylli ki dukan. La ïathuh ba ki pulit ruh ki la shem ïa ki footage na ka CCTV kiba don ha ka dukan bad lyngba jong kane lehse ki lah ban lap ïa ki briew kiba don kti ha kane ka jingjia. Mynne mynstep ba ka por 7:30 nga ïoh khubor na kane ka dukan ba ka la shah kyndang ka dukan. Te hadien sa shipang pat nga ïoh jingtip biang ba shah kyndang sa ka dukan kumba khmat khmat det. Te nga kum u member shnong nga ai jingtip khubor sha member shnong. Bad hadien kata ngi la phah FIR noh. Bad na ka liang pulit ruh ki la wan survey pynpeit pynei. Bad na ka team expert na Shillong ki la wan mynne. Bad ki la ïoh ïa ka fingerprint, bad ki la rung hapoh dukan, bad ki la rung. Bad haduh mynta ngim pat nang ban ong ba katno ka shah tuh ne la dang nong dang sngewbha ne building mo. Hynrei ka long kaei kaba sngewsih ba tang ha kine ki taïew mynta ka la long lai tylli ki dukan. Bad ha ki bnai kiba la dep la bun dukan kiba la shah pynjot. Kum kine ki jingkhleh beiñ. Bad kum u nongshong shnong, bad u member shnong, nga pyrkhat nga kyrkhu jur ki nongshong dukan bad ki para shnong ban hangne shakhmat. Ngi dei ban husiar bha ïa kum kine ki briew ba kwah ban wan pynjot lane ban tuh ban thiem ban bam ïa ki step ïa kiwei. Te nga ai ka jingsngew ïa ki pulit bad ïa ki team expert ki la wan na Shillong mynne. Bad ïa kaei ka jingdonkam la leh bad la ïoh ïa ki fingerprint. Bad nga kyrmen ba kito ki riewsniew ki briew bymman kin sa ïoh ïa ka nong ka jong ki punishment.